ka program shibit menmet barlasai men step ka arpway tarik ka jingil kai rautu jonga group stage lane ka match tu jonga group stage kata ka Netherlands Persia ka Sweden onyel kai shibit hakapor shiposteng menmet balarangi pai kene ka jingil kai kalong be internet maha namarada ka Sweden kan yak khure ka nam job kan qualify no direct sekarau ke balai puar kat ba ka Netherlands pat ka don kampe ka nam job pandon ka jingkerman pan qualify sekarau ke balai puar namala dangi pe ka mi kin pon ka Sweden leng ba ka jing job jongka ka jingil kai bani kong jongka ka group stage kala yo lai pon kat ba ka Netherlands pat da ka ba ka yak ha ka jingil kai bani kong jongka persya ka Japan kala yo tang shipon pat kumta kan Netherlands shibit menmet ka don kampe pan job pandon ke jingkerman pan qualify sekarau ke balai puar henry lada ka Sweden pat ka job kan qualify no direct sekarau ke balai puar bad hadin kan ke jingir kai bursa ke jingir kai jongki tim na ke grup E kata ke Germany Persia ya ke Ivory Coast kata hakapor sisiteng menmet paladangi pai kan ke jingir kai ru kan salong ke internet nama ladangi pai kami kin pon kini baru arteli tim kila yo mar lai pon da ka ba kila yo khore ka nam job ka jingir kai ben ko nyuki ha ka group stage palada ka wai na prank kini tim shibit menmet kini yo khore ka nam job kita qualify be direct sha ka raw ko balai puar henry ladangi pai pat na prank kini arteli tim ke Germany ka don ha kata ka chance pakan la ban penim ka Ivory ha ka ni ka jingir kai namar ka jingir kai ka baladep jongka Persia ya ka kore go kala ban penlim hadu nyau go lawai berhadin kan ka jingir kai bursa ka jingir kai jong ka Ecuador Persia ya ka kore go hakapor san shiteng men step baladangi pai kan ka jingir kai baro artli kitim gidon kambe ya ka nam job pakin don ka jingkerman mikila ban qualify lan yakun pan poi sekarau ka balai puar namar ladangi pai kami yakin pon kini boro arteli kitim kila yo mar 0 point namar kila shalim ka jingil kai bani kong jongki ha ka group stage pat kumta sibit menmit kini boro arteli kitim kidon kampet ya ka nam job bandon ka jingkerman pakila pan yakni pan poi sekarau ka balai puar perhadin kan ka jingil kai put ka jingil kai jongkiri na ka group F kata ka Tunisia Persia ya ka Japan hakapor kendai siteng men step paladangi pai kan ke jingil kai ka Japan ka don kami ka nam job dan ne ka nam yakhat pakan don ka jingkerman pakala panyakni pan poi sekarau ka balai puar katba ka Tunisia pat ka don kami ka nam job pandan ka jingkerman pan poi sekarau ka balai puar paladangi pai kami yakin pon ka Japan kala yo shipon namar ka jingya khajongka ka jingil kai bin kong jongka ka group stage Persia ya ka Netherlands katba ka Tunisia pat kayo 0 point yang ba ka jing syaram jongka Persia ya ka Sweden te paralog kineken kidai di program kibadai shibit menmiat perlasai men step te paralog mentak sngi tang kini kibor kibakendiat kublai shibon